Khasi Student Union South Khasi Hill District Sohra ha kejelam u Presiden ba ribok dingdo bat usketri ba edemon khongsha bat ka isi hi barok awai menta kasngi arplai tarik uyayong area atpau kila a jingiarap kerpang ya kitu kibriu ki duna ha ki dkhot met bat kila a jingiarap dau khau marchi po kilo ha ka Shnong Mawmluh ha ka ba kila don kumba arpu itli kilong yeng bat chi yeng kadai hakadong sok shira MCCL. Nakaliang usoldar jong Shnong Mawmluh ba PS ndo ulai kublai kerpang ya kinong elam jong Khasi Student Union South Khasi Hill District Sohra kibla kloi Jingiarap ya kibriu kibadon ka jinduna ka dkhot met khamtam ka badai ya Shnong Mawmluh bat ula ongru ya kinong elam ba kinang yai tre shitom na ka benta ka jingba jingmiat jong ka thai Sohra hi baro kawai yedang lang kumnik hakanika jaga aku boleh gi prasnong baro iba yayo benta na unukha ba kanika sen Khasi Student Union na ka South East Khasi kidon ban ai ya ga Shnong kajingi te na kala jo Shnong nga pa ko ji sungu ka bakrau ba hakum kani po jong kajingi ka tinghiran jong kali kawan ka kama kaji rei maki ibalong kasen ka ba nase kamde kasen ka business ka paseng ka ba page na muta ka jingbit jingbiang jong ka riba ka jing benril kamtam ha ka de ka pule puthi kumchu ya KSU kiba ka je benril ka kendu bat new isya kila tre ya la jong kam kumno banyada ya kani kari ke jongi ya ka state ke jongi na ka benta jong ka jing bet jing biang jong kari bat ka jai benri khontam ha ki isu ki ba I kumba nila ban poi syaka aka ka ba sofi tung ka jai benri ba ba pai ai ku blek pang ya ka KSU seng kmi ka bodon ni ka jingmot balang ba jong ka dik snat ka bodon sin Sohra ki lala ban ai nu khau ku blek ki sibut bat ngi sem bo blek ai ya ka jing sta ki phang chapang ya kitu ginong kit kambaro ibadon beta ha kaban pe nom ta ke bit kabyang jokari ba ke beli ba oi ku beli sibun ngabon isu ku beli jadi presnong iba yayo ya ke Jingiarap gini kila penbet kerti ban ayu du khaute na ki presnong jungi ki beli pe ya ke ka ko ka khia hel ki akanodi ki asya kila pe ya ki presnong jungi beli benyo te kumta ki le don beta kan si ba ngangis kamba nakale jo Shnong ikit bok kit wan ya pi baro ki wajon la jok jong jing duna ka jing im jong pi bau blek tra ratun kerku ya jing im jong pi baro hakum kan ka por ka bang du ya kan jing ku blek sibun ku blek sia jonu ya ka sen ke su bat ya kini kirang ba ha kan ka sngi le don lang usketri ka seng ba edemon khongsha rengkat uba Dennis benai lamin finance secretary jong ka South Khasi Hill District Sohra Berkumju ru finance secretary jong ka KSU Sohra Circle samla me ban rap lang nongrum. Tu keberan hajing duna haki dkhot men. Jina kalian jungi ngilayat buat di Shnong Jingiarap kat bala isnai lamba hajing no senyang lam ki pelok jungi ki parado prasnam ki baju senyang nak kapori ban no lam sangi kaseng lamba ka jong ki bat ngingin yarap lam nak benta ka jopi. Bat ai bakal ka jing sedang jungi nginayat usigwai pat ki benta ki bangin yarap keleng-keleng kanika distrik kejungi apo Sohra lag bentak itu kibasyam yang ini kejing jar kamtam duna hati konvert cuti aku boleh sesin boleh sia jarmu ki perlok rajor tiba dan mentah kanika jing wedis sim mentalang ka jing no senyang jing bentak kejongpi berkunjung kejing boleh sesin kalai du syawrong ba Shnong ba pria Sohra yang i banwan ai Jingiarap ya kanika Shnong jongpi wat kanika sawastian ngi bakari India berokawai kalayaki saat akajing shop and share akan ke jingpang Ha kan ka sngi le don lang usoldar jong Shnong Mawmluh ba PS lendo rengkat ba kinong alam jong ka monitoring cell ke bade jong Shnong Mawmluh ba rengkat ki samla jong ka Shnong Mawmluh ki blerap ban volunteer ha ka bade ba kan ka sngi ban sam yau khaw syakini ki ar pui teli kilong yeng